Lada pikwa ban tip company sa ngap ya kaneka video hado ban lakut. Barwat klet ban share, like bar subscribe kumju ya kaneka channel. Kaneka dega way pat ka jingsha peniap ka bashar khay ya ki sarkar ka Iran hapok artayo. Minister katanat ya dari defense minister jong ka Israel. Ukat ulap pensisya ba minister katanat ajing tip intelligence minister ka Iran Ismail Khatib ulaya pa ka jingsiat bom ka Israel ha kanong ba Teran ha kamid baladep. Nong ajing tip ba kamat namar uday intelligence minister Khatib uday wabat ya baro ki jing tip bari bat kilat ya da hapo kari Iran ka jingyap jong kalong ka jingdu nong ka bakraw ya ka buar penyaj ha kane katma hapo Iran. Kane ka peni bagi dikot ajing tip bat ki erpan ka Israel kilala bandrung bat siat wat hadu ha pedeng kanong ba jong ka Iran. Israelikat ulama ham baka pertei kan sayo ya ki jing kendit ki bakraw ha kine ki kenta ki babut. Laong baka Israel kanang penjur ya ka jing yale jongka tang ban persya ya ki Iran henre ka persya ru ya ka Hezbollah ha Lebanon bat ki weipat ki kenhun ki badon ketilang ha kane ka jing yale. Kublai shibun ya pi barok ki justnat bat ki baju kersan ya kana ka channel ngin sia kendupat next video.